kari trong trai kalong kabadon nan atrai isen ei to da nok nyang ken sha kani kari trong trai kalong kaba kordor atrai isen ei to da kanom sha pen chulor kani kari trong trai kalong kaba don nam atrai isen ei to da nok nyang ken sha kani kari trong trai kalong kaba kordor atrai isen ei to da kanom sha pen chulor kani kacak ben riu ba tip riu tip lei kala pau keleng perthei trai to ya da nu nem sniu ba sher kei trai ngi du ai me ablei kỳ khôn kari trong trai to ai bakin ngau thu namar kane ka dei ka ding ka jing ten ju lada kim kel la si sha kalong kaba sher kei namar kalong kaba ya le persya yu play kani kacak ben riu ba tip riu tip lei kala pau sakeleng perthei trai to ya da na unem sniu ba sher kei trai ngi du ai me ablei na jing jaliu ngi du ai ngi phai ru sha me ko trai ma pi pop pi chong ni isnei patya kari do nốt mau kin no ai kin shep ting ya me menta hi ko trai men priang ki jing du ai na jing jaliu ngi du ai ngi phai ro sha me ko trai ma pi pop ki chong ni isnei patya kari do nốt mau kin no ai kin shep ting ya me menta hi ko trai men nyang ki jing du ai kani kacak ben riu ba tip riu tip lei kala pau sakeleng perthei
ablay trying do ayame ablay Parlok baik ke bejia kabagikat kum ka ketinu belai kabala baro ngin suti kena begin pai da kawe gejing mot show belai ngin IT thmai no yala ka jong gejing em shimat bat ngin duai kerpang na ka bentakari bat kinong yalam ki be ki jongi di kena baka keti ka jong belai kan ker kan sumar kerpang na kini ki jinggia ki basirkhei ki bangiyo I ha ka perthei ka bementa kan ni bro ka jingjia ka long kum ka jingkhot kum ka jing kersu thia kum ka daw yang ngi wei pi wei bala dangin bu igani ka jing kali da ka men siam bala dangi kuloy ban pai no syau belai da ka jingat bad bangin da wat scam mi ka khmat ka jong u sisya ngin long ka betik kena kum kari bingin laj na kini ki jing sirkhei ki ba ap ha ka perthei ka ba menta ngawer bat khot ki phikolok ba iet wan da ka do not dem bat duai bat IT kermen bakari ka jongi kan laj na ka benta kini ki jing sirkhei ki bangiyo I ha kini ki sngi khublai